kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki Khubor baman kasni, balwan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Central Executive Council jong ka United Democratic Party ka balalong haga arpulai Tarik Kyllalyngkot arajar arpo dagawai ka sur kala menjur ban pediang ya karai jong ka ying bishar Supreme Court ka balasyong bishar halor ki Public Interest Litigation persya ya ka Citizenship Amendment Act arajar khat khandai balamudui daki kenhun baper nakalengari India naki jela jong ka thain chitei lamingi bat kuntupru nagane ka jela Meghalaya. Senior Vice President ka UDP uba Bindo M Lanong hagajing keren bat kilat patai Khubor hadian balawai ka jingyalang ulaong baka United Democratic Party ka Kersyan Pura ya ka sur bala menjur daga ying dorbar thawan ka jela bandawa ya ka Sarkar India bakan pentrekam ya ka airline permit hajala Meghalaya. When we talk about this CAB or CE, there is absolutely no rationality as far as the passage of this CAB, okay, when it was made into an act. But since the Parliament has passed that, let us see. In principle, we are opposing this, the CAA, but let us wait also for the wisdom of the Supreme Court to make its interpretation in this regard. I think that is also important. So when there is a hue and cry, protest is being made across the country, so we can understand that there's a lot of things happening here. So in principle, we are very much against, because we don't see any rationale here. But then let us also wait for the interpretation of the Supreme Court. We leave it to the wisdom of the Supreme Court to interpret as far as the CAA is concerned. If the Congress are blind and deaf, then it's better not to hear them, because they know very well. Even the NPP has openly stated, went to Delhi and met the officials and the government in Delhi, expressing their views on this, that the Meghalaya should be exempted, entire Meghalaya should be exempted. So if they would like to make a political overtone, we have nothing to say. That is the duty, because they are in the opposition. But I think they have to be true to the state of things going on, and talk straight without mincing words and politicizing the issue for political mileage or for political gain. I think is very unfortunate. Very unfortunate. The government proposes is EILP, wherein the visitors will only need to register on their mobile phones, and they will be provided a QR code. So once they check into a hotel, they just show the QR code and they don't need to fill anything. No ID is required. So it becomes so flexible that you don't even need to go to any office to apply for the ILP. Now, for the last 4 decades, 40 years, successive governments have come and gone. Successive governments have made efforts to bring about an effective mechanism in the state of Meghalaya. And suddenly now, after many years, we have woken up because of this issue of CAA and CAB, right? So we are awaiting the nod of the centre. And since this has been collectively decided by the Meghalaya Legislative Assembly, let us decide, let us be optimistic in that line. But if in case it does not come, we also have to think about other options. And if you also remember
the Meghalaya Resident Safety and Security Act is also there, right? Although there are some technicalities as far as the implementation of MRSSA is concerned, as far as the ordinance is concerned. But I think we need to have that sincerity of commitment on the part of the government and on the part of all stakeholders to come up with certain mechanisms in the state of Meghalaya which will not infringe on the rights of others and which will not also attract the judiciary and other, things that will affect us. I think we are on the job. See, we are also looking for options. It's not that you don't get this, what are you going to do? Is that full stop? Is that an end to it? We have been battling with this issue now for the last 4 decades, and we will continue to pursue the matter in the best interest of the people and to meet the aspirations of the people. There's a long felt need of the people of the state of Meghalaya, and I think we will keep on pursuing. So what is to be done? We are not very sure what is going to happen. Let us not put a full stop there. Maybe the center will positively respond also to the demands of the people of the state and of the region. So let us see what will happen next. But we will continue in a pursuit to bring about an effective mechanism. See, one thing, when we talk about the strengthening of these institutions that we already have, that is also one aspect that we need to delve a little bit deeper and work out ways and means on how to bring about an effective mechanism. See, it does not end here. Hagani ke jingalang ka Central Executive Council jong ka United Democratic Party kala muncur ya ka kerteng jong u MLA ka Ranikor constituency uba Pius Marweng ban aireng haga election MDC shiteng samoy ka ban salong ha Langrin constituency haga arpu pratrik ubanai rempang arajar arpo. From the UDP Ranikor circle as well as from the 26 Langrin UDP constituency MDC circle, they had proposed a name to be fielded in this coming by-election. But this name that they had proposed, we thought that since we are together with the RDA in this, RDA is also a partner, no? HSPDP is also part of the RDA. We will, maybe in a day or two, we'll be sitting together with the HSPDP to discuss on the finalization of the candidate for the Langrin by-election. That is a decision that we have taken. It's come out now is Pius Marweng, sitting MLA. But we will also need to discuss this with the members of the HSPDP also, who are together in the RTA. Is it only one name? Only one name they have recommended. There are no other names. Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki Khubor baman kasni, balawan rasha pida ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Komisi bentaban ya dai ki paitba na ginu ki riu shim kabu ki bala ban pentot ya ka syongsuk syongsan ka sorkar jela kala patha ya ka tanat pulit bahkan penbiang ya ki pulit ki ban perking ya ka jing pahara ha ka singi rakhi ya ka Republic Day ha ka jela Meghalaya barak away khnang bagi paitba ru kindu biolat ban shimenta pura ha ka ni ka singi Usumbut Menteri Ramba Kejela, ubak Presiden Tensong haka jingi keren bat ke Batesi TV, haka arfu sau Tarik Kyllalyngkot arajar arpo. Ulai itu baka sorkar keladep ban betha, yau Director General of Police Kejela, baun betha pat yaki pulit haki district beper, bakin penbiang yaki jing pahara yaki paitba, kibakwa ban le shimenta haka jing rakie, yaka Republic Day, kaban salong haka arfun riu Tarik Kyllalyngkot arajar arpo, haka ri India hi barok away, bat kuntupru haka ni Kejela Meghalaya. Has been instructed to the DGP, and then DGP is on the job, and then the security is now well set. So my only request to all the citizens of Meghalaya is to come out and then celebrate the Republic Day on the 26th of this month
freely, happily, and properly too. No, it's not the question of security threat and all. But as I said to you, the security forces is on the job, be it the threat or no threat. But I'm telling you, instruction has been given to DGP to take care of all of these issues. And I'm sure the celebration of Republic Day will be a grand success to all of us. Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki Khubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka jingtrei ban shna jingkier ha khaput jong jala Meghalaya bat kari Bangladesh kan sasdang ban ya shakmat biang wei bagi trai jaka kilakloi ban ya soya ka soskular bat ka sarkar jala ya kanila ya thu uba Preston Tensong sembut menteri rangba ka jala ha ka jing ya kendo bat ka Batesi TV ha ka jan met arfwei Tarik Kyllalyngkot arjar arpho usembut menteri rangba ulapan pauru baka daw baka ni ka jingtrei kala saateng kalong naka daw bagi trai kendo kim menjur ban aya ka jaka wala ka sarkar kala dep siyo ya ka bailuksan lani ka compensation kumta ka sarkar kala bathayo Deputy Commissioner ka West Giante Hills District ba unlum ya ka jingyalang bat kitu ginong shnong kibadon hagi benta bakta ya ka jingte fencing ban pensngotho ya ki halor ka jingdon kam ya ka jaka bat baka pisa kala don lupa namenta ka ni ka jingtrei bat sisian bagi pait ba ki menjur ya kani kan penkut no ya barok ki jing e la ban kedau ba kani ki jing trei ka bana Kyllalyngkot perdiwa dauki bat ka pasateng kalong na Muktapur Hingaria Huroi Huliang hado haraja cera haba pai pat chaka jing dawa jong ka sengki kenhon Coordination Committee on International Border lani ka CCIB yo zero line bantay ka jingker fencing na selhet lengba ka land swapping uba Preston Tensong ula ong bakani kamday syu kapor na marka sarkar kme kala dep soya ka soskular bat ka sarkar jong kari Bangladesh. We don't agree to part land, though compensation is provided, but some of them we have problem. So now when you face this kind of problem, I am sure they have to understand. That's what I'm telling you. When you want something, you need to also sacrifice something. It doesn't mean that 100% you get and then you are not losing anything. But what I'm saying, I used to appeal people, okay, please, yes, once you expect something, meaning please, you are also losing something here. Let us have that kind of give and take. Then we will see change. There are situations, they don't say up to zero line, okay, but they tried their best. They have instructed NBCC, the company who constructing the fencing, and in consultation with the state government, that as much as possible, please go towards the zero line. Please go towards zero line so that our people does not affect with the land use that we have. And then again, fresh instruction has been given to DCJY. Ngila kren yow DCJY. Pek kani kadeka example ke bengilayo i. Dengi kerpat i kitraja kala ni kiseng. Kidon kiseng lu ki baya persyak ki bakumne ke umtai. Telong ngingi ong pek ngatrai hak makadu ngindu nong ni mangi. Tenaka kadau ngila kren ya ngila instruct you Deputy Commissioner Jongka Juai ba unsngau ba bat khot meeting ban convince ki. Namar kapisah lah don. But stang bakinya sign nang takin roy kapisah kadang ban yo ban sedang no ya kadeka fencing. Namar kani ka bementa. Ka bakile nadu nang te na po sila. Menta kala poi halengkat. Stangkat no kan poi pediwa. Katangan no kan poi haji ke dauki. Okay? Dan nang tu again na dauki. Kan dia cete semuk tapun. Kan dia cete sia kan mi sedu sia Hingaria. Kan mi cete sia po Hingaria kan poi huroi. Na huroi kan poi sate sia kuliang. Kan poi sate sia po dan again kai ketua ka tugas nong kan mi syarat syarat. Nah, itu. Kata kadeka project ka fencing dia punya. Por katem ke belada. Kiki challenge ya kan ka land swapping. Kabala sign pada ke sukar dia sukar Bangladesh. Dengan ompek kan ka subjek jong state government.
Kikwa ban ong bahadu selat. Is it justified? Kum kita kijai seng udah ni. Keren ni kapor jong noa. Kum no pin keren ni kapor noa. Keren ni kapor reality ke. Ngana kada mau iki pi mdut kamu ni kedua. I don't need to. Nomor ba karena subjek yang pi challenge ke land swapping. Ka agreement kalau aside. Nanti kalau ada paspor bro artli ka parlimen. Tenaga daw kapulong ba haduk mentakit ang pentut. But I'm telling you, kiban sofa kada gilang unos. Te menta hadin bengimat yang ni gijing kabangangan kerpat kulong ba. Nang daw mila ai instruction bing UDC. Ban lum ban lang kenang bangin yo ban sedang ye kada ka fancy. Namarkan ni kalong ka permanent solution. Na kabentam ni tang ye ka generation yo benta ka pateng la pateng. Hagajo Khubor sembut menteri rangba kejelau laong rupa kesurap na Bolaghat Hinggaria Huroi terter Shamuktapur kadai kapang kaba hakman baka sorkar kabu ban pendep na kabenta ka jingsuk kipai nong shnong jonggane kathan. Shusho ka sorkar katmu ban nang penyari ka jingsnai ka surak interstate na Huroi Shahaila Kandi. Nrei na marba kane ka haban yai lengba ka jaka jong katnat forest dang don ki jirwat hangni hangtai. Kolong kane ka surak kabayat nang nena rembai. Kami akan tukar jingking galakhat na balakhat. Okay. Nang tu kan ya Hinggaria. Nah Hinggaria kan poi Huroi. Na Huroi kan poi hapo kan poi Muktapur. Katu ngila bu ka priority ke jongi ba ngin yo ban pendep yo tuk surok. Telara dep ka tuk surok ngam pi ngam I bakan don problem issue. Na kamta kitu ki nong sa ki bodarang. Kawai hica kadon ke proposal kada ke interstate connectivity beda kaban yai nang tu na Huroi kaban ban mi direct satai Assam ka mi siapa ke hailakan di kaban mi satu sahalai ka hailakan di dan ya katu beda kaya lembah jong mereka ka reserve forest je hidon ka hordel lang tu problem nomor ba kirul ke anjo ka forest long ke ba do ka nomor kan ni kamdei ka state forest department ka ba ultimate kelar kapoy siya ng ministry. Dan layakan ni kapag ni hapo jongi, yiki existing road nga kilawan siya ngaru kibapli kito ginong suggest nong beberapa dengan laau yang kita be patient a bit na kalian jongi ngila book priority kan ikaslok jongi kenang ba kan pensuk pesaing ya kadon no kebeladon ha map jong kepeludi kebeladon ha record jong peludi kabomot kelade ka existing road. Jadi ya ka existing road mo pi ladang imle ngimper kelas ke dobelin kam kata ai ke forest. Dengin lek kaju. Kani kadai ke Batesi TV, bat pidang pet yaki Khubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School nong mansong Langkarding Shillong. Admissions open now. Ban kentiu ya ka yok kakot jong kipai ba nong shnong hagi shnong khapot ki badon markhap bat kari Bangladesh hagi benta jong kathain riwar mingi ka New Trap Youth Council bat ka riwar mingi Development Council ki ladawa ya ka sorkar jela bakan shimkhia ban ya kren bat ki bor penyat jong ka sorkar India ban pleno ya ka wei ga yo khapot lani ka border hat haga ni kathain Haka jingi keren bat kilat patai Khubor, haka arpu Tarik u Kyllalyngkot arjar arpo, u presiden ka HYC uba Edmund Kongai, ula penken mauru, baka yo khapot kadai ka wei na kimat, bala kular ban wan rado sumbut menteri rangba bamenta jong ka jela, uba presiden tensong, uba longru u MLA jong ka punur sela constituency, yaga ba uniu nong mikmat, umpat shimla le hadu menta, wat hadin ba ula klei, yala ka kular haka rensan yalap election, nadu ka por ba udang don haka seng Congress, ban menta haka NPP. Nalor kayo khapot kapala don kam kerki kini ki artli ki seng balang nakathain riwar mingi kila dawaru ya sorkar jela ban teino ya ka residential school ban kentiu ya ki kam jungok kai perthai kathain riwar mingi ban teino ya ka wei ka college sorkar ya ka ba ontip kerteng kum ka riwar mingi college ban penhe no ya ka penursla community health center ka badang yai trekam hadu menta tangkum ka kerdan jong ka primary health center ban buru sakumba artli ki police outpost hagishnong khapot khnang baniada na ki kamrunar ki bajuan prong tu na ka ri Bangladesh syapo gishnong khapot ki badon hakathain riwar mingi
Hakabaya day bat kini ki shikhong ki mat jingdawa, kini ki artli ki kanhon kila aipor ru shibnai kanti, ya ka sarkar jila bakan le AA, nrei lum gamta kini ki ar kanhon kila pankre lupa, ban penlong da ki jingeki paper, hapo ka penursla civil subdivision. Di kawai ke bani kau ke bani kuat ban penpau dan ban penken mau, ya MLA jungi kedai halor ke bodarhat. Kini ke bodarhat ke ba nila ban syuang mentang, kumi ki pai ba bidon nanti. Isu sah tang ka Kyllalyngkot ka umdum ka bahadu menta ngimsim layo ya kata ka bodarhat ka ba MLA jungi ubadai deputy chief minister dan kesukar jela usyukular kai ya ki pai ba tengi kun nak leng ka seng iwan hangni ome bangi dawa nama ka don kajing kular hi MLA jungi ya kani ka isu ka ba don hangti for war jungi but ko pitip ka bodarhat ka balong menta ngiang ke kibri ki basu le da ka ba ongno ngi shulet tu ka jinglet tu ka jungi ka pensyur yu khar bangla ru bon ki u shakde jaka jungi dai magi ki kasi ki bayra u khar bangla banwan shakni ka jaka jungi POE ki jingjia ki ba kanungut ki samla kanungut ki ramba khasi jungi ki bomdon kti shu hang dia bo boda jungi menta ki don kai kadau kolong bangim don ya kanika bodar hat ka ba hadu menta ki kibri ki basu let tu da ka ba ki yalam bi khar bangla ba khadi khar bangla ki lele ki kampen trim ki bashir khai na ka ki bri jungi anti tengi halen ni ki pen mau mele jungi ba udai ban ile kham kloi lani ban penlong no ya kani ka ba ma uhi kular house nam arja khatlai ha por london ha ka congress party ba la ka job ki pai ba unsa ai ya kani ka unsa la ban penlen no ya kani ka bodarhat ka balong ka wei na kilat kamai jungi ki bri ki pai ba ki basa hang thi ha por bodar Tega pa arpat kadai ka residential school. Kumupitip nilayo ya ka civil subdivision. House nam arja khanyo. Hadin baile civil subdivision hadu mentang imdan ka school sarkar. Kababiang kabala ban plila ya ki kena lane ya ki longye longsan ki baduk ki badon hungthi. Kum ke jingkula romele jungi. Wang ba lada pipen job lade ada pi ay nga kata ka jing job ngan sara ya ka residential school. Kabalong kum kapai mau kabadan ni apa sosial. Kadi gajing kular ngiptip syai kadi gajing kular ka ba MLA jungi udon. Dai kalong bangi ni pen mau namar ba ngioi ba hakot khubor namar ba om kadon ke sikhum ka song pisan ta ka surok kat ba ya development na ka pai ba jungi ki hadu mentang udon ya kadi ka ba MLA jungi upren. Tengi ku kiseng malang ki badon nanti hapo riwat ni so benyo yau no mikmat jungi namar ba ya ka ai ka ba ulah kular umsyem lale hadu menta tengi niwan ban pen mau nama residential kadai ka wei ka ban la ban plila ya ki baduk ki pai ba ki badan hati ka sinong ka jongi nang bakila ban bu ya ki niki khun ki ha ki school ki ba ka sarkar ka bu perpam na ka benta jongki habidi bat ki kam jung okai ka pon ka ba kani ka pon ka basau ki kam jung okai perthai MLA jungi ulai keren ulai kendu nga ula poi keleng saudong jong kani ka ri utip khamha syaban keren bangi badai mau ruba jumut ba ladangan lo ban job kani ka kanti ka menta ngan penbiang lo yiki khon samla ki badon ka kali maki turis lari ki wan syati ko pitip ka riwat jungi ka dei ka jakarta ba khring ha yiki brio ki badapa te uang ba penbiang yakini ki kali ba ki kali asam kinomla ban rung shu syaki jakarta jungi un penbiang mau lem o knang baki samla jungi kin yo kam ablot kani tikum ka niru hadu menta ngidang ayap mi lenti iklan syoi ya kata kata kecil ke bawah ulet. Ini nak klaim jungi kumuyong kini kimat ki bangi penken mau undai bangi dawa. Ni penken mau ya unom ikmat ki jungi kenang ba unla kenang bagi samla jungi mentah di bakerdukam kinla ban yeng lagi ki jungi jap ladan kani ka kejing ajimut dan kani kejing kular hi uniun mele jungi. Kapoin kepesan kadai nak benta kariwar mingi college. Te kariwar mingi college nanti siwei ki subdivision ki wei ki headquarter ki badon haki benta mata jo kali khasi jongi ni Kyllalyngkot ba ka penusla jongi kamdon kari war college kata kadi ka college jo ka sarkar nimdan hadu menta tiki sama jongi nanti di badok ki syukut lakno anda ki lapas tang matrik ki kut lakno ki mio ban puli dan ban continue ya ka jing puli ke jongi haki kedan paper tengi nak kalian ke ni dengan kalian misu benyo Bila sobenyo nomor ba hadu mentang nimdon ya ka riwar mingi college kapan la ban ai ke hikai bene ban ai kita ke start ya kisama jumi ki badan hati ke jaka jumi nang ta kindon syuk ini kimat ki ba mengingi dawa pan na kinangka
nakalian ka kenhun kum kiseng balang ki badon hanti habangi lap ban ngi kendu ye kijing ke jing dawa ka jongi kalong naga benta ban penhe susu ya ke CHC hang dia pok penusla kompetitif kom kani ke CHC pok penusla ladangi keren kalong kuman kum ka PHC ke jing tiang ni dan tang lai pau kat ke CHC ni dan tang lai pau kompetitif pok penusla civil submission ngim dunasyu ya kisnong sis pasal pau teli kisnong ngim dunasyu te lada gini ki lai potli ki jingtia ki bri ki nuan ki apang i wei shinong ayu ka banja ya ka te ka sir ya te ka CC ki jungi tengi na kaleng jungi ni wan hang ni bandawa na kesorkan bat kunjur na umili jungi badai sembut menteri rangba bala do kundu ni dei ban kampen bun no ka jingtia hang dia ko CC kunusla namar sibun ki jingduna sibun ki jing deko namar nakle ka sengi lai wan banjurit pat ki doktor hang tiro badai pet Khubor ya ka jinduna jo ka CHC hang thia po penusla tengi itu tame ya ka sarkar bahkan la banle ban yara ham tame ki bri ki baduk ki baketu ki badon na di thang ki jongi habidei bat ka jing sumar naga benta kan dika CHC ka bangi sayo te ka ba ar shu kumba ki yo i ba ka CHC jongi hape hapo than jongi ru midang duna ya ki diki sop senta ki PhD hangti hapo penusla jongi ya ka PhD ni don tangka pongtung PhD ni don tangka pongtung dan ta ka sop senta ni don tangka langkerdam ka pernai ka mau pliau nong tungul bat ka nong tumai ni don tang sauteli kisnong jo ka dika sop senta kat bangi pet haki wei pat ki blok kum ka mau konro PhD ba ka blok mau konro ni tip ba ka dika badang sadin henry habangi keren bat ka blok mau konro ka khambun kasop sentar hamo konrau ban hapo penusla blok tekan ni kadai gajing keli ya ka sarkar bat yo mele jongi rupa kemudian fitip bahapo mo konrau kadon prateli ki sop sentar kat bahapo penusla jongi hang ti hapo si ame di blok penusla jongi ni don tang kumbasau santeli ki sop sentar ti mila perkat na kalem jongi ru mila sngau ba gajing lai silian ka sarkar ni penduna namar kumba onga pi menne ki sinong ngim dunasyu na ka sispa so teli ki sinong riwa jongi te hini di sispa so teli ni don tang kumbasau santeli ki sop sentar ni don tang tanggawai ke PHC ni don tanggawai ke CHC baka CHC kumba pi ong pi kumba onga menne kalong kum ka PHC kam don ni ai gila ji sumar ki babiang kum hakani ka juk ka pamenta ka PHC ka don tengi na kaleng ka seng i penpau ya kene ka jing dawa na kaleng ka sarkar abidi bat kide ki jing ko jing khia namar ba do kungsan ni don kam ya ka jing ko jing khia ka ban la ban a ya ka jing klan ya ki pai ba ki jumi khanan bakin la ban yeng halo ki jumi kijat bat kunju do bakin la ban yada ya kari ya ka shina ka tha ba jumi hangthi mentang don tangka police station hapo penusla te kariwar mingi kala he kala ya idon ke bodal hakit han nungsken bat idon ke ka bodal hakini kithan kongwang musiem ter pardiwa balai ke jingwan ki bikar mula namar ba miduna ye ke ka opus politician nagalen ni ka seng nadu pikam muslim syang ila de dawa ye ke ka opus politician hakmat umle jungi henry ngamtip nak e ka daw commission la ban simkia la ni ban ai kata ka jing syakri ye ki ba jungi hadu bangi ni han the ya somsir ila somsir han tia ko riwa jungi namar ka jing yada naki borjo ka an ki duna pala la de ai ki let be so popusla ka sitom ni ki brio tingi na klem jungi ni dawa ma ka sarkar bakal labnu kumnur ka de ban bo outpost police station hang tia po than riwa jungi artali ka wei ka de ki than nushken bat ka wei ka de ki than kongwang spardiwa usim kini namar ba dam mendin ni wani kundu yo osi jo ko penusla ni na kasen nila ya keren ya kini ki benta ban la ban ai ki da ya ki pai ba jongi na ki kharbang la tio na galiang osi ula kular ula umla ban kular ban ong ba ni don kam ban yo ya ka wei pat ka kam la ni ka opus ha ki thain boda khana bina ya shakli ka ba janai te ni na galiang kini kaseng hani ni wan ban penbor la ni ban dawa na ka sokar ba la ni kwa ban yo ya ka ka jisingan hati apa than boda jungi tingi kwa ba kinbu no ya ka outpost police station haki artli ki jaka than boda jungi bat kata ka jaka ka try ka sarkar kan satip hi hai banbu tingi na keleng jungi ni wan bandawa ya kini ki mati dawa ini na keleng arseng bat ki wei pat ki kenhon ki bal sakti ban ni manse ban telong no da ki jia ki hang ti ho riwa jungi
apa penusah civil subdivision kenang begini kijing dawa bat kijing anu jong pagba kilong kenang makin la ban yo ladi ban don kijing mentoy na kabentan pagba jumi tingi hang ni iwan kenang ba la ban pen mau yo mele jumi numar ba habiri bat kane ka benta nila don ke program ban yaki nila ya bu tinggi pat pen benar naman iwan kenang ni ban yato ba lada ngimlai na klem jumi sa sim na kiwai pat kilenti ban perbena pat plano ya kijing jumi mentau senang araja arpau tapi bat ka civil subdivision hang thia po riwa jumi namar sibul ba kijidona ki me kendu hakani ko po Tata Nexon ka kali ka bas kemtam hapori India. Deitang ka Tata Nexon ka bayo ningkong niya ka 5-star adult safety rating haga global NCAP test. Namar ba kabu hakmat shwa ya ka jing scam bat ka jing shngan hagi kali. The Lukha Festival is organized by the Sonapardi Tourism and Economic Development Society as a way to promote the indigenous economic, social and cultural development. Just like the River Lukha is unstoppable besides every challenges, similarly, we should live life to the fullest, chasing our dreams, aiming to become a better person every new day. We all can take steps to decrease deforestation and promote afforestation because like Mother Teresa once said that if we want to see change, we have to be the change first and create ripples that others can follow. A warm welcome to each and everyone to witness the biggest event, the Lukha Festival, at Sonapardi, East Jaintia Hills District, Meghalaya, from 31st January 2020 to 1st February 2020. Thank you so much, Khublai Chibon, Chihjarngo Ipivara. Tata Nexon ka kali ka bas kemtam hapori India. Deitang ka Tata Nexon ka bayo ningkong niya ka 5-star adult safety rating haga global NCAP test. Namar ba kabu hakmat shwa ya ka jing scam bat ka jing shngan hagi kali. Admission is still going on for classes nursery to class 9 at Sunjuk Wayangdo Secondary School, Wayangdo, Shillong. Contact 94363 90393 98560 84495. Dan bukan siya sinisjan. Pilawan buat ini. Je cherche un bon café. Où est-ce que je suis? On va d'aussi de là. On a la patrouille. On va les rendre dedans et les emmener chez moi. Je connais les garçons à la baguette. Yeah, there. Hi. Tata Tiago. Buy this festive season and get benefits up to ₹70,000. Sony has opened its first exclusive brand shop in Dankeri, Shillong, with a state-of-the-art ambience where you can experience the latest innovation and technology of Sony products under one roof.
Come and experience the best-in-class Bravia OLED wide range of Dolby Atoms, home theater, party speakers, DSLR imaging devices, headphones, etc. Special festive offer now available. Visit today and feel the complete entertainment experience like never before. All products available on Easy Finance with 0% interest. Sony Center, Shillong, Gems Arcade, Malki, Dankeri, Shillong. Parking available. Contact 908-9025-788. Tata Nexon ka kali ka bas kemtam hapori India. Daitang ka Tata Nexon ka bayo ng kong niya ka 5-star adult safety rating haga global NCAP test. Namar ba kabu hakmat shwa ya ka jing scam bat ka jing shngan hagi kali. Jetwings, the leader in quality training and assured placements in the airlines, hospitality and tourism sector in Northeast India. We offer diploma courses in airlines, hospitality and tourism management with a 100% placement guarantee. Jetwings has been awarded in category of India's Best Institute in Placements at the India Skill Summit in January 2015 at New Delhi by ASSOCHAM. Contact us at the given numbers or visit us at Upland Road, Lattenkra, opposite to St. Margaret School. Come, fly with the leader. Want to stay fit and strong? Why waste your time at the gym? Get your own fitness equipment from one of the largest showrooms in Shillong. Visit Fitorium at Nongthamai, Shillong. Here you can get the best and the latest equipment available at a reasonable price with certain discount like treadmill, multi-bench, AD exerciser, home gym exercise cycle like cross trainer, upright bike, dumbbells and a variety of sport materials available too. For more details, please visit Fitorium at Nongthamai Main Road, Shillong or call at the number 94023 88399 and 94367 95451 or email at cornelia2307.ck@gmail.com. Dan bukan siya jenis jan. Pilawan buat ini. Chaque chaud bon café, où est-ce que je dois? On va docido là, on a la patrouille. Va les rondes et les emmener chez moi. Je connais les garçons à la baguette. Yeah, there. Hi. Tata Tiago. Buy this festive season and get benefits up to rupees 70,000. Toka penikong ni yang sobai pi barok ki bapak ni ka program ni ka janmit ya bakum ka Good News TV la pembait na unta ni ka por ya ka bagin yo ya ka ban ikren hage budai bat ka phang jong ka jingin jingong kristan bat kumno be prokom penan kam ya ka
bisa lani ke yok kot ke jingem jinglong stan bat ka yok kot tikam ni kong ni tiang sobha sa sin pat na ta jong phi barok ki be pai ni program bat kum juru na kam ta kini ki arngut ki rangba udan peng jong ni kapor I pastor lendan sir long pastor be pai ya ka balang moro bat I temsan biel nong lait I temsan jong ka balang laupa sila presteri ta sin pat ni tiang sobha phi pastor untuk temsan na kam ta ni program ban ngit scam balin ba ke jinia kren lin ba ni ka phang ka ni ka sni ka ni ka por kalong sia ga jingi rapu na kam ta jongi lang baro tham tam ti bo pe program ya mo kum ki khasi ha ko di batani ka economy ni ong kritikasi ka yok kot kalong ki bus tunat ni kren phang ka yok kot kemut ha ga jing sutu mi lawan ong ba kap no ka ta ka bungi yok ba ka ta ka bungi yok ka kot ka ta ka bungi yok rei ni im ni sgi ka ba ka ta ka yok ka kot thoi ho ga liang la bun I ka mo la bun ong ka ni ka jing roi ke jing man ba la ni ka ki ke bagi ke ki brio ki sgi ki khamnya bahu bahai rei ka liang ru so thu pa ru ba ni im ni sgi ru ba dan sipun ki jing ya ba ka wei ni ki jing ya kalong kham tam ke jing bom biang ka kam ka jang ki bun ki samla ki bla pendek ki jing puli ki jong ki ha ki la ni ba pher rei kim yo kam bat ki brio ki ni sgi kham tam ki konsamla ki ba ada kucing puli repair siap pentri ki kam dengan company ki beria kucing yo tang ta praja knaja spoja te ngas ko aja ban bu kum ni ga ni ga por ke ta bang yo I ga ni ga jinglong jingman ko de ko yo kot pa ba phai pa jagar kom im jinglong jing im chu ki brio ka I ga mo tum san na kwa ban I ga suna pi long ka I ga ba pi la ban ke I ga jing I jong pi pastor ka de kata ba pi bangi emgi isni sisa isnu ba kadon kata kajing kerdukam raya kajing sisa kakam kam na de ba ka kerdu ne sulang ba ki babun apa yang juki kun samla ki yabe than sya kakam sarkar balada ki mio ya kakam sarkar ki smo ba ki ong ba himdan kam rei kawei ka ba ngi dan kam suthu ko long ba ni dei ban long ki ba kloi ban trei ka no ka kamru ada kalong kakam lajong ne kakam ke bengi subla henrei ngimde bandan ka jing sungun aran ha ba perkhat ni soban ai khublei ki samla ke pala sedang menyami menta bantre wat ki kam ki ba nila ban ong bat ke ban susar surok ru henrei ke popor ki ba men suang I ba kim daya be than seng ni ka benta te kani nga soban ong kali ka wei ka benta ka ba mangi kum ki kun samla ide ban long ki ba sudo pen ban ni sakmat bantai kan untuk kam. Long itu juga phang mo I nada yang juga pastor long ke I ke ba pio I ke ba pio la ni ke ba pio I ke jing long juga beli ni ke sini mo kham tam ke bedi bat nga la ban ong si pi ke komponen kam to I tem san la ong tan ka kam ka jam ni ung kerdu kemudu beri la ban long ki samla ki la ban tre ke no ka kam ndrei ke bala ban long ke jumentoi na ba jong na kam ta jong ki Then ai ka mo kwa ban yo so balong mo kum ka long ka bedi pat bagan ka kom penan kam te ki ya ka long kom dan penan kam ki sa long ka ai ka ji kai mo ka bang yo na tin job dai ka dai bat ni ki bangai tadi ku kristan ka bedi bat ka kom penan kam ka bisa la ni ha ka bedi bat ka yo ka kot to ku bleshibon I pastor solia but ku bleshibon I kita ki parlo nong khmi ya ka ne ka good news tv ru ublei ton kur khui phi bari ke ek bangi don pen snow pen jong phi ke ne ka por laitli ki la kwa ban ong ya ka jingli ke joi pastor ka banung kong ka ktin ke jong blei ka hikai yangi bangin mani yo blei halor baro bat ba ngimde ban penlong blei ya ki ya kinu ki wei pan ngi tip na ka shupo hukum ba ngi de ban mani tang yutra bo blei bat undan blei sho halor jong o Nangta Matthias Rio Arpusau ngi puli kumne mdanu bala ban shakri argot ki kenran nabaun isi ye way badun ie ye way lani un bat ye way badun lendet ye way pimla ban shakri ye blay bat ye gaspa kababun ngin habu nungkong ye blay ban mani ban shakri ye u ngimde ban tulong blay ye gaspa ye kahajar chongani ka perthai kabaan ka bible ka hikay ngi ru bangin hun ya ke ai ka ba ngingi don
ngin hun ye ke ai ka ba ublei ula ai ngi de hangta ba ka tu ka jing ong jong phi ka yo ka kot ka ba mod ka jing im ka jungi ke de ban ya hap kat kum ka jing kot ka jing la ka jungi te khtin ublei ka ne ru na ka shpo hukum ka hikai ngi ba ngim de ban ikwa e ka jong ki wei ndring de ban hun tingi puliru ka shish ki hebrew ka nong ka ba khat lai ka khot ka ba san ka ong gum ne ngi tolong ki balat na ka ba it's by da ka ba smo hun bat kita ki ba pidan namar uhi ula ong ngan om e no yame da lele lemne ngan om lendet no yame da lele ka jing hun ka long ko shi tom e ban yo hagani ko perthai namar ba lasan sharing i da ka jing ikwa ba da ka jing pan brai te khanang bangin yo e ka ta ka jing so hun ngi ban phai shu blei de mo u ban ai ka ta ka bor jo ka jing so hun ba ka balai pat ba ka ba khaddu ka jing jubab e ka jing kali ka jong phi ka khtiam ka jong blei ka hikai ngi bangin ai subun man sem ngen ai ka loit man sem shaka kam ka jong blei ka jing ai ka yarap ngi te pastor namar ba hoi ka yarap ka kam ka jong blei bat ya ka ta ka thong ka bangi ngi ai ndre yangi ru ka long ka jing kar khu ngi pule ar koren khandai lan nong ka khot ka banyeu ka khtiam ka jong blei ka ong kum ne uwei pa uwei na phi kat ba uthmu halaga do no kum taun ai om na ka basngau si lani na ka ba pen bor na maru bleu ie ya uba ai da ka ba komen ken bleu ie habangi ai da ka jing kemen but u pol ru u sat ne ki jing om jong jisu kalong ka ba khamba ban ai ban ne ka ba pediang te na ka ta ka daw habangi ai shaka kam ka jong blei ni tang da jing so hun bangila pendep ila ka jong ka jing ke kle bat ka wanra ru ka jing ka khu na ka benta jongi kata ka pelat ingi na kata ka jing batrat ka pisa bat ka jing long hun men sem ka jing long pale ha ka jing dai bat ka yo ka kon to flash bon store nam ta ka chuba jong phi mo wa phi ong ba pi ko kong san hi ka de ka jing hun kong san hi ka de ka jing hun hun ni ka ei ba phi yo ba ka ta ka phi yo ka mat kan kot mo ni di song thu ro ni kot en rai ka chu ko por pi ong ba kum ki kristan ru ni de ban don ru ka mat sem jong ka jing spoon ban di kristan kam tam ro ni kristan ya ka kam ka jong blai dong aku awan phai sitam san ba mo pi long ha bang ye kran chi phang ka jing hun mun ta ho ni la awan song thu ta ka jing hun ni ka i ni yo en rai ka i bang yo ka i ka ba long ka i ka bang ni shem gi sun ka long ba ngam tip long ha pi hun mo mo tu na ba ke ka mo pastor yo mo ne bang ni ye mi gi sun gi don ki jing pi kwa ka jor plat ka jing pi kwa te na e na i tam san te na try pitip mo long ha kanur kong kan long kalong kata jing kai pin long gum no mo kata ka management gi benda kata ka management mo kum no ban manage mo ka e mo don ni em jing don jing em jing kan tan ka jing yo ka jing pangila ni ban dan kam te long ka e pi i ke ni ha le ni ka e jing kai ka pila ban i ke ni ka ba pi pila ban a ke ling ba ka bi de bat ka mo na ka liang jo ka finance management mo nang ilap no financial management pi store have kren phang ka yo ka kot kadon ka jing sno ru ha ka jing dai bat ka jing tulun bun sin kum bo ong ka tien mo ki tien pemen ki ong ba ni bam hati kit kulai ti ka jing yo ka jongi kaduna ban ya ka jing ka duna ban ya ka jing pelun ti nrai ha bang i phai ka tin ka jong play dan i pule na ka gospel ka dokum lukas le na ka khat sao ka khot ka ba fra tet ko ong ba jisu ong bala da unu umut pantai ya na ka kut ubam da song khop shwa ban khem ya ka balut ka bamut ba ka di bandan ka plan ka jing pakhat lupa kumnu ngin lang ban pelun lang bangin sungthu ba kata ka jing lut ka jongi kamdei bantam ya ka jing yo ka jongi te kadang tin phareng ka bagi jo ong got your clothes according to your size dan rei mengipat ngila khap ngai ni khap ya kata gajan ke jongi kat hadu ba kal tampalan hab keren ha kajing dei bakar kombam haki yang kisam ke jongi pun sen ni i bakar along luput adu kata ni thiet ek jingbam ka bangim na ban bam bat bun sen ni haban brand mo te kini ki ek ki bang smoke ki long ki barit hendrai darani perkhat kata ka jing brand ka jongi kalau long ka jing brand na ya kata ka jing don ka jongi ti ngidun kamar sungthu kumnu bangin pulun kiri kisngi bamantangi iba kila
mi sipun ki ni ki persang kumno ban penya iyo ya ki mar ki mata mo pile ki dukan ki don kita ki baki ong ki EMI la ne ki equated monthly installment ka ba ki terwa ban ai la da kalong ba pi ko athiet mobile thamai pi ko athiet ka fridge ka thamai ken ai pi da ka ba ai lat pen siu kne kdiat manu banai ti bun sien ngim sung thu ngim nang ya ne na we ru ngisim ti kapor ka bangi ban siu ka bon ka jinglo bon jinglo ka bangi ni thiet ka sing sung bangi thiet tak thnget idor ndai ngim per khat ba ka bangi ban siu man maru banai ka long ka jinglo ka bon chang dan kam sung thu ya ka ne ru bangi la ban bat ya kata ka yo ka kot ka jungi ka Kali ka stewardship mo ko Kala ada stewardship. Ti kendia pastor mo shukwa ban buat dia ni ke ega bila ongi temen besan ba kawai ni jing so thu bakla juni ka ni ka perthai ka ba ka perthai ka lai kai ngi kalong bangi ngi long trai halor barok ka bangi ngi don ba ngila ban le kat ka bangi mon nrei kam long gumta ka khtin ka jomble ka hi kai ngi shphang ka stewardship la ni ka jing long sordar ka ba mot ublei hi ulong kunrat halor ka spa barok ka bangi ngi don bar halor ki jing don jing em gi jongi na kata ka daw ngi de ban im kum kita gi ban ai jing ken che ublei ka perthei ka khindau ga diga jong trai ba ka jingdap jong ka baro sam ar pusaw ga khot ka banin kong la ai ngi ya kata ka jinglong sorda bangin pet ngin khmi bangin panan kam hok ya ka jingdon jing em jongi te kumbo itu ben basan ngim de ki maju pulut phot pat palat ya ka ba ngi dan la ban yo tadi pastor ka hati phi yang ni ka perthei na ka hikai ngi bangi de ban yo ka ba upara marjan udan lumda kumta ngin udan jinghon Bat na kata ka daw kapaloy ki breu ban kwan mentoy kapaloy ki breu ban kwa palat ban kwa raha ya ke ka ba kim dei ban kwa bat ka ba kim dei hiru ban mudur ban kwa ba kim yo te ka khtim ka jomple ko ong ka jing eats bai ka long ka tanrai jong bon jat ki jing sneu kam shim ong ba ka pisa ka long ka jing sneu de ka jing eat pisa ka jing eat palat ka sbai ka long ka tanrai jong bon jat ki jing sneu te kaperthei ka hikai bagani ka pisa jong phi le kat domon lani mentali bayo credit bayo loan te kabang ka kloi ban IP shim bat thiet kat domon ka ba phi kwa haga do no jong phi hare ka khtim ka jong play ka ong dei bandalong ki makhan adakar dei bandalong ki bahusiar dei bandalong ki barkhat ba shwa bangin penlut bat shwa bangin kwa pala pamane pro orgut play kran sifang ka jinglong sordar ka jinglong sordar ka bidei bat ka yu telong ka ika bangi yo igi digi singiru ika dan ko ka jing ngam tip la kalong ka jing ka ba ngaya kendo manga bat ka wi kalong yin ne kala long solan sabu kata ka wi kalong ba ki khna igi digi singiru kila nang ti ban order tiar lim ba ki mobile te dan ko jing ja ka ba ita i kata ita khna i order tiar ibang khnai snap te kata ka singi bo poi te ka tiar ta ka kemi te khna am dan ta kemi te kemi la temen ti ba bli kemi kata kapisa ka di dosan spak ndai ko na imdon ya mare ni ki marjan ban isim ter pisa kanang ban penhun ter tiar ba itai ksiu jogi I order te pitem san ngam te long la kata ka jing jonga ka long kan long ba itai yen ki babon na gi gisngi mo ne ka ike bat long nak ka ba ngam so thu mata ka long kumno ki khna ki bang ret mata ki lana ban order gi tiar ring baki mobile ki jong ki ke PE store ke kan ke bentang ni la im ha ke juk ke ba la pusuk hadu kata-kata yang ni ke bangin dan kam su ban le sayo sahat ban thien ni kam ke jong ni ling ba jong ki mobile phone ni la ban I ya ki babun ki na ka jan kan ne ka kata cinta jingpin ki ba bang ipet ki tor ki dar ka pan internet ka pan kwa bat singala ban ong ba itai khna ru ilai I ke jing belian tu ki bala kham he tai la pertubun te haka jinge dei bakane nga susmo ban ong ba ngin kam sung thu ba ka ka bangi dei ban thiet in thiet ya ka bangi dan kam sisa indai bun sin menta ni kwa ban thiet ya ka bangim dan bat ni thiet ya ka bangim dan kam te rai idan kam ban thiet ya ka ba idan kam sisa kan bun sin haba wat haba ni phai so blai ru mo ngisi dua yu blai bon ai u ai ke ni pan no blai ni pan ya kata ka ji kwa ka jongi kendai bun sin ngim junang pat pan ya ke bangi dan kam te kalong kum taruh ke jim to jongi bun sin ni thi ke ki bangi dan kam ni la thi ni la shubu
Te kata ka jing le ka jong ikum ki bahe ru ka ya lambat ikini ki bare ru kum jong. Ta một cái bộ cái ông một khi cái lòng bởi bà cái bây giờ khi nào thì tiếp khi năng có một cái đây cái bộ kia y là cái là hệ và sản là ông kỳ kimi kích bảng đó kỳ là lòng một kimi kích bảng thì cái mà cái lòng cũng nó một cái lệ cái cũng nó cái năng củaเราcũng ta thực thì pastor bắt đầu lòng cái bộ cái tiền trong lấy mà mình là nghĩ là cái cần chấp hành cái chừng lòng nó cũng nó và lòng pikir apa cái chừng pulut cái này cái baru juruk tinjau beli ke mukai tidak umba kai yang ni ba hab ngile ki mut ni habda berkat suat jadi long ka mat ka mga kwa ban bu ka polong pi long kai ka ba tinjau beli kai pat ha ka de ba ki ni jing pensoi ke bon ni ki skite ko mo ikam sanmatan lingba ki mobile yo ki jing penitena lingba ki advertisement di television kum ta ter ka pelong ki bri ban ikwa ban kwa no ibani kini kilong kicing kicoi long kibani yo igiri skiti pastor dan iyo ba tong kabade pastor ka ba fikirli bat ka ba itiman basam dula kado gili ema ka ka perthai jong ka cyber marketing ka jing di ki boro lingba ka ni ka yosun te mensu abru boru spa tam ude ba bondo igi jing dan jing em ha ka ni ka perthai hadin kata ubru boru spa tam ude uba penia igi ni ki core computer utau di Bill Gates saki pon mensua mentah pak baru sepak tam di Jeff Bezos jong ke Amazon dan AA halade ke jing dan jing em dan AA kamar kamata kaba koridor dan kanu katiar ke bandi ndre ulong tang nong pendie tiar kabomut bah kene ka yau ban de kitiar gitar kala ayat hadu kata batang ban long mahajan ni gini kitiar gitar ru kala long rus pak tam kene ke pertai utau di Jeff Bezos jong ke Amazon bak ke kabala yarap ekane kalong kane kajing jelai jong kane ka mobile technology but kajing poi jong internet sek baro ki kendong ki kensurat jong ka perthai pintit ne pastor ndai tang asor wat shiki jaka kendong ru menta kila mut ban penpoi yakini ki cyber marketing begini yo bande tena kata ka daw ki breu klem da tunju klem da thau ya kata ka bar ba klem da pe la ka biang em la ka benta jong ki shuthiet te ngai la di te ngani thui phi ngam ju million ni ngani karukom rei ngam la len don ki ba yeng ki ba se wa yeng jongi ki ba kham yo bet te ka dor nan to ba dang ta ki ong kham yo ki style ki ban ye dei bat ke ne ka juk ka momenta te le sing arung an sangop ko ga sngi tan rei nga persang hi ba ndei ban ngop aga ni ka cyber marketing dei ban da tunju ban da thau ban da pe langi don kam ne em ka khtin ka jok ble ko ong kum ne kashti ka benung ko yo nes kala nang ba ar ka khat ka ba khat san adu khat niu kan kham jero pastor kan pule mo we honest wong pi wat e ka perthai lamne kita ki e ru ki ba ha ka ta ka perthai la da uno ru e ka perthai ka ta ka jinge du pa kam dan sho o marsan e ka ta ka bengi po mobile na ba baro ka ba ha ka ta ka perthai ka jingko abra jo ka do bat ka jingko abra jo ki khman kani ka cyber marketing ka ya ilmu ka jingko abra jo ki khmat ba ka jing sarok thala shapang ka jing im ka jing sarok thala ba ngan yo ek ka ba ki bai ki don lani mangan tam manga ba ne ka ba ki don kata de ka jing sarok thala shapang ka jing im kamlong no kpa henre nagata ka perthai kalong ba kata ka perthai ka ya ja no ba kata ka jingko abra jongka henre utau bale e ka mon ublei uyai sa bam jukut te pastor teman besar ngamut ban ong bagi don kam ban thir sho kitiar gitar ngamut ban ong bagi ni impukir pat tengir ki don kami ka riam ka bet ban itana akhmat ke ni ka perthai ngin sulong thap long da than ru kam long hi tenrei ngim dei ban ngok pat ha ka ni ka consumerism ha ka ni ka materialism jong ni ka perthai consumerism kamot ban chu thiet kak bayu i materialism pada kamot ka jingkwa ha yakimar jong ni ka perthai kata te ka ktir ka jong ble ka khang persha ban super rap isu kalau jadi ni ka baila kren pastor mentam tani pas ka tinga jong blay na ka gospel ka ko Lukas kalau nang ka ba khat ar ka ba khat san ko ong tu suma tu kiar ru na ka jingku ala lot baro ka jingku ala lot baro kamong ka jingku ade ka jingku ala lot ni kwa tendai ka jingku jungi ka along ka jing ala lot bat ko ong tinga jong blay ko ni mar ka jing im ubriu kam syong satia ka jing dap kerhai jong ki ek ba udan kata ka jing im kam dei kumta
Kunsin ni perkat ka jing em ga kata ka bangi yolun ike barak le ka jing em kamlong bunta. Te ko ma pilak kan chipang kata ka consumerism ka materialism ngakan mau ko be ka program ka bai iba additional plu ibalong additional director general of police ha ko be awareness program ila sim ban kuat na wi pat ka jing batai kata ka materialism yong ba kata ka materialism kalong kata ka baki ong gumne ba people they want to buy things they don't need with the money that they don't have to impress other who don't really care. Kemudian bagi beliau mentah kikuat bantia je ke bakim don kam. Pada ka pisah ka bakim don. Mo kim don pisah mentang ida credit card. Ndengi thiet. Ban le ayu ban thiet ban su impress kiwe. Ban pen sombhai kiwe. Ten da kita kiwe ki ui ya kajing don jongi ki ya la kaya berhenti. Ti kata ka de kajing kwa jongi ni supulut kai. Ya ka ka ba let's say ladang inang ban ken show si kan jin larap yang ina ka benta kumala ong manai supang kata kayo ka kot ke to mata nga nilai ya keren ka tu kendiap tu ya poin la sui ka phang ba ka ta ka bidi ka jing ai sa kam tu play dengan squad ban bu kendiap di store ka jikali long kai ka jing kai jong aktin jong play ha ka bidi ka benta ha ka jing ai Away ni sipo. Te pastor ngala persang ban pet aktin ka jong play siapang ka ni ka jing ai ka way ni sipo. Hatu ka don ko hukum bagi Kristan ki deban ai ka way ni sipo ha ka testament ka matmai ka jubab ka long kadai ka hukum ha ka testament ka barim ban ai ka way ni sipo nre ngisot hu ha ka testament ka matmai pat kalong ka jihikai kalong ka nongrim kalong ka nuksa kalong ka rukom bagin ai ka way ni sipo ka testament ka barim ka tho shai ka dar malaki lenong ka balai ka khot ka sipo walami ka sipo baro sha ka yeng jingen show khnang ban long ka jingbam ha ka yeng jonga ba tu tunju yanga ti ha ka ni ong utrai ki pa langan plien em ye gi jing khang jonga benenga phi ba the no book ha phi ye gi jing khu kat banung yam jakasho ka bangut la tho shai ka dar han ne ba nagi jingmi jungi baro ni de ban nyau bat ka we ni shi phogin ai sha ka kam ka jong play kani ka de ka bagi puli ha ka kitab Malaki ka ba don nadu ka kitab Leviticus pat ka kitab Deuteronomy ru tena ka benta jungi ki Kristan pat kalong ka jihikai yangi kalong ka nogrim yangi kalong ka principle yangi bagin aish ka kam ka jong play ka way ni shi phog kat ka bangi ngiyo kanu ka kam ka bangi ngi tray shwa bagin panon kam ka ta ngi de ban say shwa ka way ni shi phog ban pen ka tang ban aish ka kam ka jong play but ngi de ban yit ro ki ki kam ki ba kabalang ka don kam ban ngin aish kita khnang bagan long ka jingker khu ken tenang tak hadu hang ding yu ga jing ong ba ublehi wong tunju yanga haba fila ayanga shaka kam ga jonga phin kala duk no phin kala rai toy no em ka khtin ga job le ko ong nan ker khu nan ple ga jing hang yet jonga beneng bat ngan the jing ker khu lo jong phi na ka ta ka dang so ban pen slur ye ki parlok ki ba kmi ye ka de ka good news tv ye ka de ka por ki para bangai ba ye bangin yai ai ke chaka kam ga job le na maru ble ru un ker khu te ngi la ngi nang ban ai chaka kam ga job bi pastor ka dai ka ba ong mentang ndai mun ban ong ru ba kata ka jing ai jungi se kam ko jong play kam mod e tang namar bangi de ban ai hendrai ka jing ai ka jungi kalong bangi pen i lane ka pen pau bangi da buram ru tran buram ki ai ka stin ka jong play kitab proverb nei kitab proverb lang nang balai khot ka ba khandai ko pop ong to buram e utrai dala ka spa ru so nang kong kata ka jing ai ka jungi kamot ka bangi da buram ai da ka jing sungu da ka jing sungu buram pada bangi ai kata kalong lu nak benta ban peniat ikam bubun ki ba kabalang ka le mo te kata ka de ka jing ai ka jungi ka bangi ai da ka jing ye mo ko ma pi ong mena kam de da ka hukum dai ka de da ka jing ai da ka man sum ba ka jing ye ka jing buram ka jungi le Terusan film show apla kit bagi kam juga sinot samla ki gitu ki project untuk bagi de bini kit ekersana ka pos ka por ki project tong ka jing sang samla hadu matahi sisang ilam nong kila nang bun kila nang mi na ko ka snem shu ko snem na lo ka kam to ka jing ilam kidon ki school kidon ki dikhatrai nang ta kadan kum ka ne ka good news ka de go ni project kani ko badan kam ka jing ekersana te tang na ka bangi assess ki jing sang samla presbytery na presbytery ki district ki balang si kala ban ban khian mo henry ngidan kam bang
ai dah kebetulan mensim dengan jing ai kebesimat ke jongiru te ban la ban ai kata kubut giran kam ban nang ban ken show nang ban ken show i nilai im mentas ke juk ke baong kata ka use and throw mon pun sini ke berkat ni chutit ni bulut no ha baong mumta teng ngamut ban ong hang ni ba pun sini ka bab haru ni bret no te hendai la dang inang ban punan kam ye ketu sakat tu ne por da kam long shu ni sa thit se ka tang ni la ban ken show ni la ban ai ke kam ke jong play Today. mon ha bangi ni de ban ai se kam ke jong play ban sei si puting ka ni so ka la khia e ho ni so ka la khia e ten rai ha bangi ya surok ye kendu ki perlok ni dang kadang hendai ni firum ha pun kan sia la pun si spa te dang inang ban ken show ba dia kata ka bangi ken show ni ai no ka kam ka jong play kan long ka jing rap ka jing kerku undai tang ni ki jing penya ye ka kam no jing sang sam handai ka jing sang sam la ka long na ka benta ban ai jing sakri ya ka salang na ka benta ki brio ki badan kam ni ka jing rap dengan su wa ban yu kawai ka phang ngok store long je kren hagi ni ski hang ta prosperity theology Prosperity theology. dengan su wa ip dia lang ku sam ru ku no ni ka e jing long ki e jing so thu ka di ben ka theology ba ka bang ila long ni ski ka sedang ban su thiet ha le Ti pastor Khubor ni jing kli jompi namar kalong ka badon kam ha bangi crunch bangi ka prosperity theology lani ka health and wealth gospel ka gospel jong ka jing yo spa lani ka perkhat ba ladanga IAA shaka kam go jong ublei ukur khu yanga shimen bat ngan dap ngan shlei ti kani kami nari Amerika kisnam kumba khat kandai spa new poter ter bat kal aroi keleng ni ka perkai bat ki don bun ki nong yalap ya ka prosperity gospel latip iki kum ki prosperity preachers tingam ko abat penmi kerteng ha ka good news TV in rei ki nong khmi ye ka telecast ki la ban wa hi shaphang kini ki nong yalap ti kini ki nong yalap ki ong ba larpi ai pisa shakata kata ka kam ka jomki la ni ka ministry ka jomki ublei unsa kur khu ye phi ba pin sayo daga spa kar hai ha ka jing im ka jompi bat la dadan manu ki baduk te kadau kolong ba piduna jinge ba piduna ka jing ai shaka kam ka jom blei pi ka jing ai ba ka jing yo kamlong kum ka jing adi thiet hayo ate namar ublei umdei kum ba pinshu ai ba pinshu yo no kum to ha tingi ai de kam sim ka jing songo kum ba oitmen basan ni ai de kam sim ka jing e ka kam ka jom blei ba ublei la tip hi ba on kar khu ni ka jing kar khu kala banung wan ka liang juga pisa ne kala ban wan ro ka liang ka pisa re ka jing kar khu kala ban wan ka liang ka kot ke khia ka su ka sai ke be ka biang ka jing roi jong ka kam te kidon arteli ki khot ki ba kini ki nohikai prosperity theology ki penan kam bha ka shithi ka bala yo nes ka khot ka ba ar ka ba ong ko he ba e na duai ba ha ki e baro men roi bat men khia kran kat kumba ka roi ka man sim jong me nang ta ki kedo ru yo nes le nok ba shipau ka khot ba shipau nga ngalawan bakin yo ka jingim bat bakin yo kar haya karu kabamut ba ka jingim ka bakar hai ka long banshu rospa banshu bit biang bat banshu yo lut kat ka ba kwa ta de hta ba kami ka ne ka jing ong name it claim it khot eka kam eka bat phila yo eka ti ka ni ka jing kai kala bam kurin phi ha ki kat tu kat ne ba kila shu perlong ya ka jing de bat ublai kum ka jing pen spai ba la dangi ai ngin sa yo no kum ne te kani ka jing mak ba khrawa don shibon ban ong bat ngala don ru kat tu kani ka jing pen kren rei kapor le se kam sha te le se koi pat kapor ngi de ban ya kren bahai ka ne ban ya puson bahai ka ne ka tin ka jong play ko ong mo ka ma store ko ong ka khamsuk ka ba ai ban ne ko prian dan rei nga i kum ba menta stang ban pun kalano te ban ong ka khamsuk ko ba prian ban ne ka ba ai kabut ni kwa ba ublei chu ai bi yang ni kwa ban chu priang ka ka ba ublei un ai hen rei ni benut pat ban ai ka mu jong bali bat bon sin ru la ngi ai ni kum ong pi men ne ni ai la ka ba ngi kim len ti pa ko ublei un ai yang ni te nga so itai di ba ngi ka ma su thu ha mo bangin ka ba ngi di men le ka lo kum ba ong men ne ba ngi ai ka mu jong bali dei ba ngi ai ba ngi kim ti bu ko ku sibun dei kam tam e bi ai bangin smu yu oi ke tingkar khu ka jong play la khap te kham ha mo yu ki kam ka jong ni na lor ka bil ong itmen besan
kanika shithi ka ba aru Pols kinong kolin kalonong makhandai ka dekot bandriu terteru kai ngi shapang ka jing ai ba ka jing kmi lenti nabar baro ba ai kmi lenti tere ka jing kmi lenti kamdei tang na ka benta ka jing mentoi jonga shimet ka jing kmi lenti ka long khamtam na ka benta ka jing roi ya ka kam ka jong play to mentangi kum sinot ni tre mission ka sinot samla ka mission harani nang ta ka sinot jongi pat ka don ka mission ang thia dubri ngi ai da ka jing kmi lenti ban yoi ai hande ka jing yo kam long tang ngi shimet te ke jing yo ka long bakan roi ka hima ka jong play ba ki bru kin yo smoi ka gospel kin pedeng yu Jesus Christ kin yo jing pedem bat ngin la ban penyar ka hima ka jong play ka ne ka perthai tu pol ong kum ne ndrei lele ya ka ne nga ong utaw ba bet khindiak un yo ot ru khindiak ba utaw ba bet shibon un yo ot ru shibon ka ba mut la ngila ai khindiak ka kam ka jong play kum no ngi khmi lenti bakan sei so ka kam ka jong u re ba ngila ai shibon ka mut ngila ban khmi lenti ken ba ka sinot jongi kan roi ka presbytery jongi kan roi ka district jongi kan roi ka balang ka jongi kan roi bat ni puli ka dekat ba pra baru blei ula ban penroi ka hai ya ka jingai ai baro shapik nang ba haba pidon hala ka sngi ka jingda baro aki ai baro pinyo nang roi ka hai she ka jingle bha baro te kata ka di ka jing hikai ba ka jingai ai ka jong blei pat ka shlei ka hai hangi haba ngila nang ban ai she ka kam ka jong u ka jingai om ta ka jing yo ka pisa namar ka pisa kasbai namar kasbai ndrei ka jingai ai pat ka ba shlei ki bai pat ki benta jo ka jing in Baka dekat besyu po pastor ngan jupen kut dagane utaw ba ay sembay hautaw ba bet bat kapui ka ban bam un ay bat un penroy yu sembay jompi bat bet bat un penroy ki so ka hok jompi ka jingroy kam dei tang jong tu sembay ba pila bet andre ka jingroy jong u jong ki so jong ka hok ka jompi kamot ka jingroy ru ha ka jinglong men sem ba ka jinglong ru blai ti siapa gajing ai tingin ai da gajing somo ska kam gajong blai siapa gajing kerhu ban penroy ngin shani aba ya blai ke ai ka baudan ban kerhu yangi haganu ko rukom ban haganu ko por to ka tung yang la yo mo blai sibo nam ta jong pip store i tun san group tun ba tu jing kren haganu ko por nang is kam ban long gajing kai nam ta jong i lang baro ka ban kong ka ba ni hak ban song thu ni ka long kom no ni la ngin nang ban kan show kan tiap mo haga bede ka jing yo chu ka jing yem dei ban chu phut kai yem dei ka ban chu ikwa ke e ngin chu thiep be ke ba kan ka perthai ka dan ban tarwa andre ni ban chu thula di hal hatu ko ta ka mar ka bangin thiet ka long em sia ka ban kam na ka ta jong ni dan ta be ka dan kam ru ingi mo ko ka tin jong blai kham ta mi ki bangin ka long bangi ngin ai sa kam ka jong blai te ka tur ban ai sa kam ka jong blai dan kam mi ka kum no ngin kan show ka ban ai sa kam ka jong blai kham ta mi ki kam dan ki project ki bakum ka balang ki don la kalong ka balang la kalong ka district la kalong ka street la kalong ka sinam bar ka khadu hi ka bakum santam hi ka bangi ngai kalong ba ha bangi ai la ni ha bangi le ye kan uno ka dei ka bangi da pension nongrem ni da pension nongrem pada bangi ai se kam ka jong ble ka mut ka dei ka bangi ni pen pau ya ta jing a ki jong ni len ba ka jing sngongu ki jong ni ya ka bo ble ula le ha lo jong ni om ka ta jing sngongu la dei ka ta jing ai ka ba ha bangi ai ni khmilati bangin yo khambur ngi ai da ka bangi ya ka e ka bangi ngi la yo pdian ublei usate bi ka e ulle halor ka chung ingo chungi ki chikar khu jo ka bo the sai ki chungi la long ha ka ko ke khia la ka long ha ka be ka kam ka jam ba ki wi ba ki banta to ko pleshi bon nam ta jong phi baro ki ba ye pe ki ka program ni se shembe pleshi bon se sti nam ta jong pleshi bon ru na phi tam san Kani kadai Batesi TV bat pidang pet ya ki Khubor baman kasni balwan ra shepi da ka orange nisan lom so pho nia fabricate Shillong ringkat bat ka BDW International School Nongmansong Langkarding Shillong. Admissions open now. Menteri Rangba Kejelau Konrad K. Sangma haka arfusau Tarik Kyllalyngkot arajar arpo ula play pait ba ya ke Shillong Heritage Walk kum shibentaban peni perthai ya ki jingja hagis nem ki balalait no hagane ganong ba Shillong ya gane ke Shillong Heritage Walk on sa ailat ya ki pait ba bari ya ki nongwan jungo kai perthai nadu katayo bansawan bagin sakhi hi daladi ya ki durgi dar balashon hagi menor balalait no
man bagi pareng gila tei ya ki yengsa ki jaka shongkai pengat bat kiwe man bagi dang sensyar ya kini ki rilom khasi bat ya gari India barok wei kini ki jaka ki kentup ya ka Earl Sanatorium ka Khandai Lat ka Meghalaya Legislative Assembly ka Bahamo Samaj ka Presbyterian Church ka Legislative Council Building ka Shillong Club ka Secretariat Hills ka Centenary Monument ka PWD Quarters ka All Saints Church ka Raj Bhavan ka Pinewood Hotel bat ka Wards Lake Nakaliang jong menteri rangba ulai khublai kerpang ya katanat Forest Department badi katanat jengok kai perthai jong sarkar jela kibala simkhia ban pen I perthai yakini ki matti bat ki jingtai ki barim hagani ganong ba Shillong ki ban long ki jingken mau ki ban sa khana pateng pakit ha ki ban dangwan Right, that is just not available. And so this place here was initially one of the first private residences in Shillong. It was owned by Colonel Henry Stuart Vivar. Now the reason why we had to do it here is for security issues. It's very difficult to actually put up anything in the front. So what happened was, we'll have to change this, I think it's come out a bit. So District Commissioner Colonel Henry Vivar's Chateau Vivar. It was always a chateau first. It was one of the biggest houses in Shillong. And Colonel Vivar constructed it in the winters of 1866, and he was very proud of it. It was on 11 acres of land and everything that he needed. Now in 1874, what happened was Shillong was made the chief commissionership of Assam, and at that particular point in time, General Keating did not have a house to stay, so he came and moved into the chateau. And within 2 or 3 weeks of staying there, he realized that, you know what, this is the most ideal house for me to stay. So he literally, nice terms, chased Vivar around in his own house. So he was paid 26,000 rupees at that particular point in time. And eventually, Vivar moved to what is now we call Lashumia House. So the Lashumia House, we have Lashumia, that's actually Vivar's house. And this became what was called the residency. So that the British just went up and built this hotel because they really didn't need permission from anyone else. So there's a few mistakes here, so that's why we just got a little bit bad there. So it was made to cater to the needs of European officials. But when we talk about European officials, mostly army, civil, tea planters and all of that. And it was owned by a Swiss couple, Mr. and Mrs. Perus. These were 2 Swiss couples who were here. Now there's a story, and Mr. Das did tell me the story, that the great-grandson of these particular gentlemen actually had come here one time. The idea of having the Heritage Walk is really to package this entire thing and connect all these different dots that already exist, which people see right now, and make it into something even better. So the idea again is to tell a story about, you know, what's happening, what's the history behind Watts Lake, the history behind all the other heritage sites that are there. So really it is trying to see the different values and all the great things that we have out here and try to really package it and come up with a good story. So that's the idea behind the Heritage Walk. I think the department has done very well, and I think this will also create a lot of opportunities for our youngsters to become tour guides. We'll need a lot of people to participate in fact in this entire program. So I think it's a great step forward, and similarly the way we have done this Heritage Walk, we would like to package and we would like to shape up and come up with more stories about different areas of Meghalaya state also. So this is the beginning, and we'll take this forward in the future. Now, see, monetary plannya di harus nunggu. Can you encourage the first man to bring back those trees more here? Yeah, absolutely. I think not only from the tourist department, from the forest department, but also I think overall the lake also had a lot of more beauty regarding the different plants and very I think unique trees that are there. Those need to be also exhibited. So we have had a discussion with Forest Department. They will be doing the needful, and at the same time we've also had discussion with Forest Department on how to revive and rejuvenate and make this whole place even better than what it is right now, and enhance the entire overall experience for all the tourists also. We will look at all the possibilities to reviving all the aspects of Watts Lake. As I said, there's a very, very long history behind it, and I think some places, some areas have I guess not have been
the attention has not been given the way it should have been. So I think you're correct. We will definitely look into all the aspects and we'll try to revive all those aspects wherever it's possible of Watts Lake so that we can really enhance the experience instead of the tourists. Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki Khubor baman kasni, balawan rasha pi dak orange nisan, lom so po near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongman Song, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Meghalaya People's Labour Union barka Joint Coordination Committee of Commercial Vehicles haga arfu sautrik u Kyllalyngkot arjar arpo kilaya kendu yo Chief Executive Member jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba latip langkar kongor bandawa badai bante perking yaki kali tourist kibawan kamai kaji na kiwei ki jela hapok kani ke jela Meghalaya kabalakta hadu kata-kata yaka kamai kaji jongki nongnya kali kamai tourist kibadai ki trai muluk. President jong Meghalaya People's Labour Union uba Erwin K. Sutnga habaya keren bat kilat patai Khubor ulayatu bagini ki arseng kila dawa baka KHADC kadai bante perking ya kinongnya kali tourist nabar ka jela bagi dai ban shim ya ka labor license na ka district council bat ban pengat ru ya ki haga professional tax hakani ka jing he ka jing san jong ka kani ka jing wan jong patai ki beri nabar ke bon palat kini kali bawan nabar kamtam na Assam na West Bengal keleng kiban rong pathar ba ipo ka autonomous district but mendon ka control mendon ka bapet ba yada iki jet begri kujungi namar pakani kalong ka wai ka ba penduk lat iki kon samla kujungi kamtam ya kamai kaji ngila ya keren ba CM kamtam ba hak implementation juga MRSSA Act ke bapak ya security ke bapak ya ke songsengan jongki nong songsinong tingila ong yu CM bakadon kam bandon ke coordination baka state government namar balai baka district council ka shim ya ke labor license kantam na ki bamdei ki khasi ki panar ki jungi ki bamdei ki tribal ki jungi ka shim ya ke labor license but kini ki tribal ki wan baru ki don kam shim ya ke labor license but ki hapan siwi ke professional tax apa kita ya pokok negara cumi hantang indon karukom kaban kontrol ya kani kayu nalor kata gila ya penpar CM ba kadis council kadon kebentak ba khrau haban le kani nomor belai ke area jongga autonomous dis council ke ha pokok si punya jongga Khasi Hills Autonomous Council ke Jainti Hills Autonomous Council ke jingkit klik jongki kimla alai ya kani jingkit klik nomor belai ki control mechanisms kibadan pokaan kibadan pok board jeng dis council dei ban putrai kami kini ban ajing rap kamtam ya ka joint coordination committee of commercial vehicles kila sim kya ba kata iba wandon bok chairman iba kodor lindok maulong i secretary kini kila wan ya kendu bat kumbala ya penpau kot Khubor ngila penpau bangin ya sim gini issue mentang ngila stang ban ya cikmat gini issue connect kini ya kendu ya state government mo lai kendu state government bangin penpau temdai tangata ya kabadai ba state government pada wat katu ka amendment jong ki rules ke motor vehicle rules mai ru ngin hapan pet bakan pet kan biang ya kya jing don kamu pai ba jongi baka ain ru kan trikam tam mdai ban long pada ka jing penjenjar namang i ka rate jong kini ki fines kini kita kila long sabab pala te katu ka state government kadon ka bor ban yarap kadon ka bor ban penkelai ki rules ba kenamba upai ba jongi unum sistem pala hasil upor ngi kerpa di pai ba kinya stok tilang kinya kersan nomor kani kadi kayap ke im jong ki kon ki ti ki jongi na kaliang ke jongi ni ai ko commitment ni pai ba ro ba kidan ki ba kali yang aro ki ong apa pila le kani te ye kitu ba ki driver ki bala amon ni kitu ba ki ba mo ki ba yu ye kata ro na kaliang ki association na kaliang ga Meghalaya People's Labour Union ngin snag ngin kraw ngin pai ba kandon ka discipline kam tam ki banyak andon ke safety lani ka jing chok sangat hakaya kaya ya kran ro yo CM na kaliang ka Meghalaya People's Labour Union bangin dei ban long ka bakhre balada ka central government kam ai ka ILP kumbapan mental pada wahai barok ka state ka Khasi Hills Autonomous District Council ba ka Jainti Hills Autonomous District Council kidi ban long ki bakhre kidi ban long ki bakloi ban pentrai kam ya ka regulation 5 ka ain ke bakat kan rais pa sanpu ar bala pas ko bena ka bala kentup lang ya Eastern Bengal
Frontier Regulation 1873. Balada myo na central government ngin patray kam li kijong ki district. Namar kani kadi kijing yada ki paiba kijong kanero kan yarap yakini kiba tray kiba kamay kam tam ni kam kali ni kam tourism. Namar kumbanga menenga kleban ong ipiba ka kam tourism ka ktaru umdei tangi kali ka ktai ki tourist guide ka ktai ki badi bam dedi ka ktai ki jakasa ka ktai ki namar kebun ki bawan na asam ki bawan bedi kali asam la kontrol lupa nanti nadu ka ba kadi nadu kai kiwan ra lupa kiwan ra ta ki i hange tang ki plastik ki i ka tadem teng wan ki brio ki ba mo ki bam itu itau ki ba pois ki kam mandro te ke jinjar ka dei ka sinong ka tau ki jongi ka imlang sa minimum ki don kha pra jar tali kali ki ba kumba khatsan hajar hadu khandri hajar ki yeng kisam sakta kumba silak ki brio la ne tam ni kata hi kita ki brio ki jongi sakta kamut kam de jing sakta su ka ba ret ka de ka bala heba tan regi bon ki pai ba ki jongi ki skap ki sha ki khnyum hayen teman-teman tinggal ya rai bangin ya simti bangi kan ni kamu tengin ya bodin ni ka namar balingin habangi ya bodin ni kan nero ngi bodin ka an mende bangi sia dawai kai ka pemlalong ngiong ka kan no lenti ka badan ka an ka bala mentrekam ban penyo ki jimotoi ki pai ba ki kata dai ban ka average ka bangi yo ka jingkan ka dai ndreus pa sis ngi kata ka ki poi ba ki off season haki peak season pa de ki poi na do 8,000 ter 1,000 1,000 teng kita ki poi be kadon le ka estimate jong government man kato ba hadu 2,000 ki don ki singi ba ka poi si singi ba ki poi te pindah kenya kata kentang subu ka average ken sipungut ka bai ka kali la de pisim bat bos bat taxi bat su ken be ka average sipungut te sangap tang tar 2,000 mot ki brio ka si singi ki wandrong chaka ri ka jongi ka bra sir kai ba ka ni usia mula pan nangi uang ba ngin ya pengkra ka action plan te unsa pa iki officer ki jong un pai kita ki action plan te nakaliang usiam nga so tanat banyak tu ipi ba usiam udan kata kemensem basos nai udan kata kemensem ka ba ukwa ban yarap iki pai ba te ulaong hi ba ngitang supen poi mandi ka ni un pa iki officer ban ai ka report ban ngiru ngin yabut det ngin yarap i namar ba sakawai ka problem galong ka ni kalong ba kidon ro ki kali private ki ba kamai ki bomdan license ki bomdan permit ki kamai be krem sewe ka government Assam na sa government West Bengal na sa ngiro umdan ka jingsew kita ro ngilay ya krem ne bangi ya penguar bangi do nagalang ki artali ki association ki jongi nginya penguar kita bangin pa ka report ro sa sarkar ngin pa ka report sa council ro ki apa ide ba apa not east ma kum gini ki state kum ka Arunachal ka Sikkim ba ka Darjeeling kada village ki tu jaka ka pihap sange be ha ka apa town tiala nang tu bade fin sahaban sim diki kali tu bakin yalam ye phi sagi kurespan kinum sha ba village hi diki kali ra kali jong nang ni kemudian kot be apa tahu nang tu ngam laban rum sigi turespan dia kata kan dia ba kita yang tai kila tiga jongi yang ni boleh kemla pada fikanya ke Assam rokum ke Kaziranga ro hantai kila penbiang pagi kali ban yalam safari fi yang tu te kata kamat long lada village fi dak kali le chang village dak jeep ne village dak no kali ro ne fi poyang tu fi haban sem dak jeep nang tu ke bala penbiang te kata thau shai ba ka Assam ro ka perkhat nam ta ki brio jang ka tu ka area ban ai kam ai jam iki te beli jongi kimla kan yang ta ban ai kam ai jam iki brio jong ki komanda ka balong ta ka ISBT ka we ka ban sadam te nang ta de kan ka polo parking hang tu ka balai thli ado menta ka tu jaka te gidan ki wi jaka yo le se ka sarkar la ga kwa ata kum tanjing ya mar kum balong ki hotel ru ki la ban ai ki parking mar ki ai parking ye ki kali ban do ki gas ki jongki aga tu ka hotel kisah te kalong siapa Sikkim siapa ki Darjeeling ru kum tai lara fiwan kum ki kali kin yang bi hotel la kin yang ki parking la da kam dan parking siapa hotel kin kuat ki jaka ban parking makin peniang hanta kalong ta ni kata ke infrastructure management kata ni apa ni apa nya keren ya mentang ngin ongkum no nomor balai ba ni dan kam hiban yo ya kajing trailang ba sarkar ba council ni te sakawai long hawai dei bat kata kajing ong ba ni sa state government dei hawai dei ba kan kam te nakaliang junging lawan mi long hawai dei ba kan nakaliang jungi kum ka san kan lawan mi hawai dei ba transport minister juga state jungi ten rai lingkong yang kedua 9 Disember
Tarik Shillong record mah. Kadi rio le kan tahi jom benai Disember. Em syai kata kan. Dia dia tinggi ong dia ningkong abangi kenduk ningkong dia habis transport minister di ong ba. Toh ada kadai ka kam na mentai gini gi ban ai kam ai jam kemut ban create ka employment jengki samlah juga state ti kemut kadai ke bah ba ka bastunat kan le. Ti ong tinggi ni le ban persyang ba namar kam syong atang hai habis dia bat kini ki ban khang ini kali napa. Ti ong ni hab ni syong lang bat tourism minister. Và ia ka kam jonga tourism minister bat hi bari CM kan chief minister jonga state ting yang tong istana ya kam te kajano atu kajingya kelumar ha si gini kita te hadian katu te ngiklam la shu ni kundo te ngibu appointment biang session ban ai kan ka reminding letter ma reminder letter te hadian katu ngilai ngi kendo biang ngilai ban ya kendo padang tu te kalau ba ikan pat ya kata kabangi keran kabangi ong ni ba ikwa ban ka government kali bahkan khang la no igini kali na bhari ikan tan te ong bangim la bale ya kata namar ba menta kumnung inchu khang te kali bana ba te namar ba kari ga kalong ka ba ban khang ta tingi ong sa lama lara fi kumnu fi numla lara kini ki Sikkim Arunachal ba gitarjin gila te bali ka state dingi kamla tingi bo tang ta jing te ham ahi kata kajing pensai nak kalian jing i siang ba menta kadang bon kampalat ngin pat la beli i siang to ngin saya de kiwi gilenti ro yolese dan gila gilenti. Tata Nexon ka kali ka bas kemtam hapori India. Daitang ka Tata Nexon ka bayo ningkong niya ka 5-star adult safety rating ha ka global NCAP test. Namar ba kabu hakmat shwa ya ka jing scam bat ka jing shngan haki kali. The Lukha Festival is organized by the Sonapardi Tourism and Economic Development Society as a way to promote the indigenous economic, social and cultural development. Just like the River Lukha is unstoppable besides every challenges, similarly, we should live life to the fullest, chasing our dreams, aiming to become a better person every new day. We all can take steps to decrease deforestation and promote afforestation because like Mother Teresa once said that if we want to see change, we have to be the change first and create ripples that others can follow. A warm welcome to each and everyone to witness the biggest event, the Lukha Festival, at Sonapardi, East Jaintia Hills District, Meghalaya, from 31st January 2020 to 1st February 2020. Thank you so much, Khublai Chibon, Chihjarngo Ipivara. Tata Nexon ka kali ka bas kemtam hapori India. Daitang ka Tata Nexon ka bayo ningkong niya ka 5-star adult safety rating ha ka global NCAP test. Namar ba kabu hakmat shwa ya ka jing scam bat ka jing shngan haki kali. Admission is still going on for classes nursery to class 9 at Sunjuk Wayangdo Secondary School, Wayangdo, Shillong.
Contact 94363-90393, 98560-84495. Dan bukan siya jenis dan. Pilawan buat ini. Chaque chaud bon café, où est-ce que je dois? On va docido là, on a la patrouille. On va les rondes dedans et les emmener chez moi. Je donne les garçons à la baguette. Yeah, there. Hi. Tata Tiago. Buy this festive season and get benefits up to rupees 70,000. Sony has opened its first exclusive brand shop in Danketi, Shillong, with a state-of-the-art ambience where you can experience the latest innovation and technology of Sony products under one roof. Come and experience the best-in-class Bravia OLED, wide range of Dolby Atoms, home theater, party speakers, DSLR imaging devices, headphones, etc. Special festive offer now available. Visit today and feel the complete entertainment experience like never before. All products available on Easy Finance with 0% interest. Sony Center, Shillong, Gems Arcade, Malki, Danketi, Shillong. Parking available. Contact 908-9025-788. Tata Nexon ka kali ka bas kemtam hapori India. Datang ke Tata Nexon ka bayo ningkong niya ka 5-star adult safety rating ha ka global NCAP test. Namar ba kabu hakmat shwa ya ka jing scam bat ka jing shngan haki kali. Jetwings, the leader in quality training and assured placements in the airlines, hospitality and tourism sector in Northeast India. We offer diploma courses in airlines, hospitality and tourism management with a 100% placement guarantee. Jetwings has been awarded in category of India's Best Institute in Placements at the India Skill Summit in January 2015 at New Delhi by ASSOCHAM. Contact us at the given numbers or visit us at Upland Road, Lattenkra, opposite to St. Margaret School. Come, fly with the leader. Dan bukan siya jenis dan. Pilawan buat ini. Chaque chaud bon café, où est-ce que je dois? On va docido là, on a la patrouille. On va les rondes dedans et les emmener chez moi. Je donne les garçons à la baguette. Yeah, there. Hi. Tata Tiago. Buy this festive season and get benefits up to rupees 70,000. Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki Khubor baman kasni, balawan rasha pi ka orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba latip langkar kongor ulakan thok teng yaki MDC ki badan hapo ka kunhun jong ka United Democratic Alliance ki balalet tunro ya ka sarkar jela bahkan penjari daka administrator rule hapo Khasi Hills Autonomous District Council. Haka jinga keren bagilar pathai Khubor haka arpu sau Tarik Kyllalyngkot arajar arpo uba latip lang ula ong bakani ka jinglek dawa jongki MDC ka kanhon UDA ka day tang ka jing bisni sudah walaki sungthu syai kedar yala dia baki don hapdeng ka jing duna pai bar ka jing bamla ban yatan jo bor walaki la thau ya ki lat kilenti ban pen khlem ya ka kanhon jong ka United Democratic Front ka babat yo lakam sanchar hapo District Council naru kasngi bahap isi Arf Tarik jong November. Hey, yo man wara eka administrator. Hadu mental armlar kimla wana. Te hadu menero ma ide diman ki wara. Ke Asia. Mereka kita administrator ki yoki ki posisi ro. Kasih lo mumbi kai pe ba administrator. Kyllalyngkot show chief minister rompoi. Nata si governor rompoi kita ka ia tu ki rompoi. Dengan suami ki nai Bit bibat than man chong administrator rules administrator man ki po. Now ki haba biang number 1 week ha the float house. Nai ong si administrator rules administrator
kamu jemput. Nah, dok kasih ke bagi hap isi juki lu almasrul dok mentah. Maka tak almasrul juki kamu pergi. Arpana iron poi sesiru. Ingin apa suka almasrul suka lu menaik. Governor pun sabu ia almasrul kan pendapat. Ya kuasa. Adalah impose kan governor su. Kerana lagi. Lema keep yang almasrul jangan tu. Tak tahu. Atre governor confuse kata atre. Almasrul poi sesiru kan. Isa kali governor su. Dia ngomong dan kibang ba, ngilaman panhap yung siyam sabar. Nasuot na kanina, what provision of rule? Haka Meghalaya Assam Rules 1955 Amendment. Haka provision yung bukan no. Banang bau siyam pun resign sabar Chok House. What rules? Kaiga dalam berpeluang jauh lat kejelawan menjadi ini ka governance rule. Kadang tu kan tipsu kadang you. Sebuah ni yang sana. Bagi beri lara mah collection siam. Tamannya sementara kimi asu mendapat supportan apa? Itu kan ikan deh yang tidak dan bor masuk. Kali cina dan bor ni. Kali cina dan bor. Apa maki kiman pas fit di collection lara melu tuyul pertai nawan. Yang hana pemiu apa lagi tu nara anam seru. Tak kali kali cina dan bor lagi. Kajing orang administrator kami kajing orang tanya ni. Asya kajing. Beli mana orang performance? Kajing yang apa ba? Pi hang ni ngisong pramagi. Mendari kau jadi beli bersong ni tu pramagi. Dalam orang mana jadi tu tahu ngam orang kena. Hari pramagi tu. Mentah si klaim baik bagi dia kiran kat nyungut ya majority sabar deh. Haba hak election ru kimuan manisi mentah si klaim sabar mentah ki orang na ladu ke majority uri merisa uri menhan avana kali desi. Menhan avana nyuat surul. Hak idirul sini corruption ni orang ba. Menhan Allah sabar. Apa ibu orang Flores ni kota sabar. Nak pilih kendor makan no. Dia kata kat ide dulu orang dan serandai ke pos yang sabar. Kita nama mana ni? Kali jing lek sokar kemut borak si borak ada seru lemur ba. Tamam dan kibir juki maka isi mau bilaram mentah suara ya kali jing tambor. Kemut sinsal maki minority ru biar. Kani kedai Batesi TV, bat pidang pet yaki Khubor baman kasni, balawan rasha pi dak orange nisan, lom so pho nia fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kayeng bishar bahakli edu jong keri kata ke Supreme Court lingba ke bench jong Justice of India S.A. Bobde u Justice S. Abdul Nazir baru Justice Sanjeev Khanna haka hearing kabla long hak arpu Tarik u Kyllalyngkot hajar arpo halor ke Citizenship Amendment Act kayeng bishar ke klempat ngap dak bishar bah yaki ek hapo jong ka act namar bala bon ke bidang file ke petition bat haduk mentah ladan chispa sautli ki petition bala dep file tangba ke sarkar pedeng kam shimpat file ke counter affidavit jongka halor kini ki petitions baladep file baro tikumta hadian baka yeng bishar kelas ngap ekini haka arpu Tarik u Kyllalyngkot hajar arpo kala aipor sautayo ya ke sarkar pedeng man pendap mardor ban file ki jubab jongka halor jong kitu ki petition baro baka 4 jubab nangta haka wei ke liang ya ke petition jongka Assam ba Tripura kan sa ngap kerpang hadian artiyo halor ki issue ki be seriem ki jongki ki wakta ke jela lingba kan CAA kekut kala pen ngap at syashkoru ya ke jingpan jong ki petitioner ban bishar ke kam lingba ka constitutional bench ka bamut ka bench jong ki judge ki bekam halor menta ya kan ka case la pen bet ban syong bishar biang hadian sautayo
bat ya kapor la syubuk mentah kelempat pintikna haka lai tarik urempang hajar arpo. Hadin baka Supreme Court kala sngap ikan di petition yaka jong ka Assam baka Tripura kan sa sngap laka jong nomor begidan pat isu kelabu ikan hadin artayo. Bata kamta jongi kiwe kala ai for South tayo ya ka government bahkan file ya ki weipat ki affidavit ki bangsa halot petition nangta bahkan dia ba yakani ka petition in sngap the constitutional bench net no de menta ka court kelas ngap badu mene ki argument per but midon ni kata ka positive side ke bangi in ba kan jeng in ka court ba hadin South yo kan sa decide ya kan ka matter ladakan pa sa constitutional bench na uno ban decide ka bench ka ba kham halor na ka menta ban decide kan ka si ka ba ni la file persya. Kani kadai Batesi TV bat pidang pet ya ki Khubor baman kasni balwan rasha pi da ka Orange Nissan lom so pho near Fabricate Shillong ringkat bat ka BDW International School Nongmansong Langkarding Shillong. Admissions open now. Kala air election MDC siteng samoy halangren constituency kapala sedang ban be hir kala penkendit ban riu ya ki seng san perthai ki pala sedang ban saino ya laki kertong ki ban aireng hagani ke election kaban salong haka arpu fratarik ubanai rempang arajar arpo kada hado menta ka UDP kala don lupa yau kertong uban aireng hagani ke election ban menta ka kenti pat ka People's Democratic Front kala temu ban syong jing lang no hagini kisngi ki ban sawan na ka benta ban sei yalau jong kertong uban aireng hagani ke election nakaliang jong ka parting haban yo syong swa kan sedon ke meeting hagini kisngi ban ya kran halor kan ke benta but hadin mengila syong lagi perkhat ini selok nakaliang parti CSC member ki MLA MDC bat kumtai tetaki parti workers jong parti bat kumtam nalang red mengin sesi mereka khadu ba ngin bu kandidat na lain ngin bu kandidat kata kadai kaba mentang numpat not ban ong ye dari tembalong nakaliang jong ngin dai syong swa hati ke meeting mengin sepelong. Kani kadai Batesi TV bat pidang pet ya ki Khubor baman kasni balwan rasha pi da ka Orange Nissan lom so pho near Fabricate Shillong ringkat bat ka BDW International School Nongmansong Langkarding Shillong. Admissions open now. Personal Security Officer jong Menteri Ketenat Kakot Kakia jong Sarkar Jala uba Alexander Hegg ulaman saujur hadian baka pistol ka bau jutep hakapla kala betai kensan nagi daw bom latip kat bau Menteri rang ba ka Jala Konrad ke sangma udang ai jingkren haga jingrakie ya ka jingyo Jala bapura jong ka Meghalaya hapo Susatham Auditorium haga arpu tarik Kyllalyngkot arjar arpo kendit kensan layo sngaw ya ka jingbetai ka pasawa na phalau jong State Central Library Shillong. Hadian gani ke jing betai lalap penban bau Personal Security Officer uba syong hapok kakali ula mensau na ke jing betai ke pistol jong u bat ukuli ula kesam na ki benta jong kalbong kadiang jong u om tangkata uni ukuli ula kesam leng baru ya ke jing khang jong kakali hadian ke jing ja ya uni PSO jong ba al hek la penkit no marmar Shillong Civil Hospital ban yo jing sumar. Kani kadai Batesi TV bat pidang pet ya ki Khubor baman kasni balwan rasha pi da ka Orange Nissan lom so pho near Fabricate Shillong ringkat bat ka BDW International School Nongmansong Langkarding Shillong. Admissions open now. Ukruti Bribhap Soren uhebret badang khatlai snam karta na ka Jala Meghalaya ubalayo ka jingpang ka bakta ya ka bor perkhat lani autism ulayo mat biang ya ka jingkot jingkia hadin ship house nam lem ka jingsumar bolayo na ka Neurogen Brain and Spine Institute ka badan ha ka nongba Mumbai ka Neurogen BSI lingba ka rukam sumar bathamai balatim kum ka Neuro Regenerative Rehabilitation Therapy kelas sumar ya hebret kruti suren bat menta unu hebret ulat dan hapedeng ka jingkot jingkia ha ka bolala ban kren ban plet jingmut bat ban pej mar khamat ya ki bakran ya u haka jingya keren bat kilat pathai Khubor haka arpu artarik Kyllalyngkot hajar arpo ke Head Surgical Service jangka Neurogen Brain and Spine Institute ke Dr. Richa Bansat kalaang baka jingpang shitam haka bor perkhat lani Autism Spectrum Disorder
kadai ka bakan rai bha ha ki khna hari USA la shem ba na pedeng san phukun dai ngot ki khna wei udan ya ka jingpang ha ka bor prakhat pradan ha India kat kum ka khaipat la yathu ba iwei ne ki arspa san phongot ki khna ki don ya ka ne ka jingpang pat ka ne kala nang kio ha ka ne ka jing ya kandu bat kilat pathai khubor hanong ba shillong le don lang ru u hebret kruti bribhap soren ringkat bat ki kme ki pa ki balay sanran lang yo. As you know, the prevalence worldwide is very high. In US, it is 1 in 59 children who suffer from autism and other problems. In India, it is 1 in 200. We are specifically talking about autism because our patient here suffers from autism. The theory that has been on is that now we can bring in changes. And how can we bring in changes? We can repair those nerve cells that are damaged. We can bring improvement in those neurological disorders. And what am I talking about? I'm talking about the ones which are incurable, जिसका इलाज नहीं हो सकता, ऐसा कहते हैं. For example, autism, cerebral palsy, muscular dystrophy, intellectual disability. These are in children. In adults, spinal cord injury. After spinal cord injury, you must have seen patients who have been on a wheelchair or on the bed throughout their life. Now here we can make a change, we can make a difference, and that is why we'd like to talk to you about it. So the other diseases in adults are brain stroke, things like cerebellar ataxia, other diseases which are considered incurable. Here we can make a change, we can improve the patient's ability. I'd like to tell you a little about what are stem cells. If you see a tree, the stem when it grows, some part of it will become a flower, some part will become a leaf, some part will become a trunk, some part will become a twig. Similarly, in our body, there are stem cells. These stem cells become different parts of your body. For example, some stem cells will become blood, some nerve cells, some cells will become muscles, some will become brain cells. So it depends on where they are and accordingly they will become that particular cells. So for example, when you donate blood, whenever you donate blood, you are told that in 3 weeks your blood will come back. Your body will bring back that blood. How does that happen? The stem cells are the ones that replace these blood that you have donated and replaces and you come back to normal. Similarly, if we have a fracture, the fracture becomes alright, the bone joins together. How does that happen? The stem cells are the one that go and repair these. In liver, what happens if it gets spoiled? It gets regenerated, and this is because of the stem cells. My son, physically he was okay. There's no problem with physical, but he had some problem neurologically and mentally. So when he was 3 years old, so we didn't notice any normal development. So we were very much worried. We were not knowing what to do. And at the time he developed this hyperactivity and he was totally uncontrollable. Social impairment was there and we could not communicate anything with him. He will not understand us. So we were very much worried and we started to sending school also. School also, they said, because we cannot manage him, because he will not sit in a place, he will not sit even for a moment. He was so hyperactive. So we were clueless what to do. We were speaking to different people what to do. So 2 years back, my wife came to know about neurogen through internet, and then we contacted neurogen and we sought help from them. We intimated them what are the problem we are facing. So they sought what are the treatment he has gone through and what are the difficulties or problem he is facing. So we intimated everything. Like he cannot do anything. He doesn't know how to hold spoon.
he cannot wear his dress, he cannot wear his shoe, he cannot do anything. Even he will do 40 here and there, nothing. He doesn't know anything. Something is wrong or it is not wrong, he cannot, he doesn't know. In bed also he will do 40. So whole lots of problem we are facing, and we are very much, and we cannot take him to the public place also, because if we take him public place, he will run here and there, he will not sit in a place. In fact, he will snatch food from others also. So we cannot take him any function or party also. Then we take him to neurogen. So in the neurogen, they did this stem cell therapy, and in the medical term they call it NRT also, rehabilitation and regeneration. It is, they told us it is very safe, because they will extract stem cell from the patient's body only, and the same thing they will do some modification through laboratory process, and then again they will inject it back to the this spinal cord, so that it will go to brain, and in the brain whatever damaged cells are there, it will repair and rehabilitate. So that treatment took place. So for this treatment we spent around 3 lakhs, and after the treatment, around after 6 months, then we observed some improvement, like that hyperactivity. He was that initial that movement like this, something he will keep on moving, something head and leg. So every time he will be in, moving some part of the body or other. That gradually slowed down, and now it is not there. It is absent totally. Then his that cognitive skill has also improved a bit. He can judge the surrounding, and accordingly he will adjust himself. That improvement I have seen. Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki Khubor baman kasni, balawan rasha pida ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kinong penya jong ka film khasi bala ai kerteng ka nong rim. Kila pen bana pait ba bagila shim ya karai ban pen ibiang sashiteo ya kani ka film ha biju cinema hall Shillong naduk ka arfusau tarik haduk ka laipo tarik mentau benai Kyllalyngkot arajar arpo kata naduk ka por khatwei shiteng baje men step arbaje no phai sngi bat ha ka por san baje janmien ka jing beteng ban pen ibiang ya kani ka film kadai hadien bakaladon ka jing dawa na ki pait ba ki badang kwa ban yo i ya kani ka film namar hakatayo banengkong ki don ki bempat yo i hakapor bala pen i nengkong ha ka khat nyu tarik hado arfulai tarik Kyllalyngkot arjar arpo hadien ba ngila de puni ya kani ka film konom dem tentang benai banengkong arjar arpo ba ngisul komen ba Inyo ban puni ba yang kini film adu wa ab Tarik mentau bena Januari arajar arpo adu kalai Tarik Januari te kapor ngapen kelano nomor ba menhakani ru ni labu e kapor khat wisteng arbaje sabaje bat ndu baje te mentang ipun kelano ya kapor katakan kapor kan longno adu khawi baje o khawi siteng arbaje berpasan baje kapelong nga ban yo yang se setiap ni kalong ba ka babun ki paiba kia kerpat ba bun ki basa ni kisnong ba khamjai mshim lala ban pek no tang steo da kishim jingai hi sa atat kapor ru kade khatwe steng arbaje sabaje nrubaje te kham shem jinjar hi kata te nakta kadang ipun kelano ya kapor ru khatwe steng arbaje berbasan baje teng kapor ru ya paiba itu ki bompat wan ban pe film kinya wan ban pe no Inyo ban beteng kini film setang steo. Desa kawing ko abun amba aka arpun tarik khandai baje min peni free ka show kata kalong tang khandai baje te lajno ki khabe steng ar baje barsan baje tang haka arpun tarik min peni free ka show
Kata yo beningkong tan shu bunya keren ni kata ta kashu biang hi nong nomor beri portrait mah ki beri ki kam jenjar hi ban song ko hol ban portrait long la katar kashu biang hi nong punya mah kasong pa ki pan ba Nakaliang jonga kung director jonga ni film kanong rim pagpunjo norway jonga ni film mas ngo ai jing play shibun ai pai ba kan katayo banong kom kila ai sya ka support apa pura juki bakum joro nginang ya extend shishu e kan katayo ba manta kata kalong na do art south tarik ter hadu lai po tarik but hauju ni snami u snam arja arpo burai banong kom but hoi ka jing create jing pai ba ka jing community ba kalong so ba kena yawan mana yang kersan shishu ka film bakum joro ki film kasi mentai ki nami bet dawan wan dan nang ni kan masa film anna dan nang tang aku apa kan ka film ro kalong ka bahas job bakum jo to nang ai ka support ka pura nam ta kan film kanong rem namar rong pol sa steo ba nangai ro ba bursin ki juya comments yang apa ki Facebook nang ta ki WhatsApp lane ki social media bro khoj ba ki ong es steo ba antuni namar bangi sa jingai kasim jingai ingi bangi wan page ka film du fit ara karang yo ka por bangi wan primi komot kumla sya ka singi ki wan page ki bro bananang son unjuk nak kita fan juga nak jirwai kita pun mak kita orang pet akan kita yo bamenta berwan te maka pale pi bapin ai kaji kersan bakura nam takan film bakum ju film di sawan buat Kani ketika Batesi TV bat pidang pet ya ki Khubor baman kasni balwan rasha pi da ka orange nisan lom so pho ni fabricate Shillong ringkat bat ka BDW International School Nongman Song Langkarding Shillong. Admissions open now. Kakunhon ya lakai football jong gigintai nagari Bhutan kala penlim no da laigo la not ya kakunhon ya lakai football gigintai nag jila Meghalaya hakalempung ya lakai bala tip kum ka under 17 girls FIFA friendly match ya ka bala penlong da ka Meghalaya Football Association harengkat kejingnya trailang bat ke Directorate of Sports and Youth Affairs hamadan ya lakai Jawaharlal Nehru Complex Stadium haka arpoi tarik Kyllalyngkot arajar arpo Hagani kejing yakun ka captain jong ka kunhon ni lakai na Bhutan ka Sonam Chodan kala yo pun ki ningkong ya ka jar tang ya sedang kejing yakun ondala sedang biang kejing yakun ha ka Kelamit ka Sonam Lamo kala yo ban pun ki ya ka jar na ka benta ka ri Bhutan wala ki thei lakai ka jila Meghalaya ki lai khun ting ban yo pun phai kala ya kini ki argol nrei kim shimlala satya ban khanglat ya ki thei lakai jong ka ri Bhutan ki bala yo ban pun ki biang ya ka jar ha ka kenti ka balai ka balawan leng ba ka Sonam Chodan Hagani kejing yakun la sakhilang da ka director jong ka Tanat Sports and Youth Affairs ka Kong Wanri AM booth ka balalong ka Kongsan bat ki wei ki artli kejing yakun ki badang sa ha pedang kini ki artli ki kenhon kan salong biang ha ka arpulai trik Kyllalyngkot arjar arpo hamadan Jawaharlal Nehru Stadium ha ka por arbaje no phaisngi
It was a very good match. It was very tough because we are not used to the ground and the weather condition, and we did not have any idea about how their team would be, and they played well, and it was tough for us to win, but fortunately we won by 3-0, and I would like to thank all the supporters for coming and watching our